Kong Angela, ka nongïalam jong ka tur, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ba ka sorkar jylla kam pat lah satia haduh mynta ban siew ïa ka jingïarap sha ki nongba la sngi, bad ka la ïathuh ba ki dang don haduh 3000 ngut ki bym pat ïoh ïa ka bhah jong ki. Ka Kong Rangad ka la kren ïa katei halor ka jingsam jingïarap mynta ka sngi sha ki khun jong ki nongba la sngi ha kaba la pynlong ha Polo. Kim pat lah ban ai ïa ngi kata. Te ma ngi pat na kane ka website, na ka IVRS la jong, ngi tip shai ba 3000 tam kim pat ïoh. Kine ki dei ki teng kiba mih nangto, te phin pyrkhat 3000 out of 1 lakh something, it's almost 10%. That's a big amount. Te nga buh shi buh ïa kata ka jingkylli te, kumno ka sorkar ka transfer ïa kata ka 33 crore tam, ka ong sha ka State Bank bad sha ka HDFC? Kumno kine ki bank pat de ki khlem leh ïa ka onward transfer? There is a big gap here. Te kam dei ka jingshisha ba ki ong ba lada leh da ka digital transfer ka shai ka khuid beit. Te kane ka dei ka digital transfer, hynrei ka pisa jong u paidbah ka sa kut. Te mano ban bah khlieh ïa kane? Announce an income support, whether to farmers or daily wagers or to even small business people. They have been crushed. Ki khynnah samla jong ngi kiba dang shu sdang i ïa mo, i enterprise barit barit, ym lah shu pynplie lade. Te haduh mynta ka sorkar ka da kam announce ïa kata ka incentive, ka economic stimulus package mo. Kam leh. Kyrmen ban don ba raise ïa kane ha assembly mynta. Ki dei ban ïatai halor kane. Ngi sngewkmen ka long ba naduh ba sdang hi kane ka seng jong ki nongleh madan ka dei kawei ka seng kaba don beit kata ka thong ban kyrshan ïa ki nongdie madan kiba ïasaid ban ïoh ïa ka hok jong ki bad ban ïoh ita i bhah ban lah ban im. Bad kam peit khmat ïano ïano, kam pynïapher jaitbynriew. Bad ka dei ka seng kaba don lang kiba pher bapher ki briew kiba wanlam lang ïa ki sap jong ki pher bapher bapher ki jaka. Te mynta ka sngi ruh ki khun jong ngi ki bun na ki nongkumno, na ki society kiba pher bapher. Don lang ki Khasi, ki Garo, ki Hajong, ki bym dei ki tribal ruh. Bad ngi sngew phyllaw bad sngewkmen ba kane ka seng ka dei ka seng kaba bym peit khmat, bym ibeiñ ïano ïano, hynrei kaba wanlam lang. Bad khamtam ïa ki khun ki kti jong ngi ki dei ban tip ba lada ngi kwah ka jingshongsuk ha kane ka imlang sahlang bad ka jingïaid sha khmat bad ka jingkiew, kan hap don kata ka jingïatreilang. Ngim dei ban long kita kiba ibeiñ ne kiba banbeiñ ïa kiwei.